Kubor nakaslem jong unong san Hima. Ha kawai ka jingja ka bas ngau shirkai mentakas ni kawai ka Longkmie ka Mynsaw jur hadin ka jing Shah thombor ha urunar ubala pendan kam da Bilor bia ubala pad bat umau bantiet ya ka ha kapor bakadang thumu ban letrei syakakat Liengsuin ka badan ha Umroi katkum ka telong kubor balayo alum na ki pulet layathu bakani ka jingja ka de ha kapor prabaje 10 minit min step mentakas ni ka khat khandai trik uleber Hajan apusan ya kate ka Longkmie ka balatip kerteng kum ka ilana lingdo mau plang ar hunyos nam ka karta kabala Mynsaw jur ha kate ka jingja lapen kit marmar CHC bahoi rembong berhadian pat lapen kenre ano North Eastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Science na kabenta banyo ya ka jing sumar ka bapakka kipulet kila yathu ru bakate ka Longkmie ka de na kasnong madan rating Shillong bat ka sawai ha kasnong nongra ribohoi district shu kibor pulet kilayathu bakilayo aksai ya ute urunar ubale ya kate ka kampentrim ya kate ka Longkmie bad ka jing thwet banyo kem ya u kadang ya chakman